Ha ka jingim don ki eriong kiba ïeh noh ïa ngi ha ka jingpait jingpra. Bad don kita ki jingduh kiba ïeh noh ïa ki dak kiba jylliew haduh katta katta bad ki kylla long shi bynta jong ka mynsiem ka jong ngi. Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang jong ka jingïaid lynti jong uwei u briew lyngba ki jingsngewsih, ki jingeh kiba ym lah shuh ban mutdur. Bad ka jingrwai kaba mih na kata ka jingshem, na kata ka jingsngewsih jong u. Ka jingrwai kaba la sawa da ki pateng, kaba kit ïa ka jingkyrmen bad ka jingngeit. Kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang jong kawei ka jingrwai kaba ngi ju rwai na ka por sha ka por, kaba kyrteng Nga La Hun ka Mynsiem bad U Trai. Ha u snem 1873, uwei u briew uba kyrteng Horatio u long u lawyer lane u nongïasaid aiñ uba jop jong ka Chicago. U la mad ïa ka jingjynjar kabym lah shuh ban ong. U long u tnga uba ïeit bad u kpa jong san ngut ki khun. U mut ban mih noh na Chicago ban leit sah noh sha ri Europe. Hynrei kaei kaba jia? Hashwa ba ma u ryngkat bad ka ïing ka sem jong u ki thmu ban leit sha ri Europe, ka don kata ka jingjia kaba sngewsih bha. Kaba nyngkong, ka pisa jong ki ka la shah pyndot ha ka jinghiar ka ïoh ka kot. Hynrei u Stafford u la bat skhem ïa ka jingkyrmen. U la pynbeit ïa ka tnga jong u, ka Anna, bad saw ngut ki khun kynthei samla jong u ba kin leit shuwa ma ki. Ma u ryngkat bad u khun shynrang jong u pat ki thmu ban ïasnoh bad ki tang hadien katto katne por, namar ba u don ïa ki kam kibym lah ban kiar kiba u hap ban pyndep. Ha ka 22 tarik u November 1873, ki la mih na Chicago ban leit sha ri Europe. U kpa u la ai khublei ïa la ka jong ka lok bad ïa la ki jong ki khun kynthei samla. Mano ba tip ba la ai ïa kata ka jingai khublei kaba khatduh eh ïa ki saw ngut ki kynthei ki jong u. Ka lieng kaba ki shong kaba kyrteng ka Ville du Havre ka mih na Chicago ban leit sha ri Europe. Kumba shi taïew ha kata ka jingleit lynti jong ki, ka jingjia kaba sngewsih ka la wan. Ha ka jingdum synñia jong ka step, ka Ville du Havre, ka lieng kaba kit ïa ka Anna bad ki khun kynthei jong u, ka la tyngkhuh ïa kawei pat ka lieng. Bad ha kata ka por, kata ka sawa jong kata ka jingtieng ka la pyndap halor jong kata ka lieng, katba ka Anna ka dang lum ïa ki khun kynthei jong ka, ka duwai na ka bynta ka jingisynei jong U Blei. Bad katba ka dang duwai kumta, ka lieng ka la sdang ban ngam jyllop. Ka la dem khohsiew khyrup ha kata ka por, ha ka jingduh mynsiem bad ka jingkyrmen, ka la pyrta da ka sur kaba jem jai jai. Ko Blei, to pynim ïa ngi, ne ai ïa ngi ïa kata ka bor ba ngin kynduh ïa kane ka jingïap. Lada ngin ïap, ai ba ngin ïap ryngkat. Ong ka jingïathuhkhana ha kata ka por ba ka kynmaw ïa ka ktien jong U Blei na ka jingrwai Salm jong u David, ka lynnong kaba 34, ka dkhot kaba 18. Ktien jong U Blei kaba ong kumne: U Trai u don hajan kita kiba pait dohnud, bad un pynim ïa kiba la mong ha ka mynsiem jong ki. Kata ka Anna ka la bat skhem ïa kine ki kyntien katba ka dang kynduh ïa kata kaba kam lah shuh ban mutdur. Hynrei teng teng ha ka jingim jong ngi, ngim lah ban sngewthuh kaei kaba U Blei u thmu. Teng teng ngi duwai da kumwei, hynrei U Blei u ai jubab ïa ngi da kumwei. Kata kajuh ka jingjia ka jia ha kata ka step kaba dum. Kata ka lieng jong ki ka la ngam jyllop tang hapoh 12 minit. Bad ka la shim ïa ka jingim jong ki 226 ngut ki briew, kaba kynthup ïa kita ki saw ngut ki khun kynthei ba kordor jong ka Anna. Hynrei namar ka jingïeit jong U Blei ka long tang ma ka kaba lait im na kata ka jingjia kaba shyrkhei bha. Bad ynda la pyllait im ïa ka, ka bat ïa kawei ka ding lyngkhot lyngkhai kaba per halor jong ka um ha kata ka step. Marwei ha kata ka duriaw kaba thied, ka dohnud jong ka ka la pait ki kti kiba thylli ha kata ka por. Ka pyrta ïa kawei ka sur: La pynim ïa nga marwei, ngan leh aïu? Ynda ka Anna ka la poi sharuh duriaw, ka la phah ïa ka khubor sha la u jong u lok, ïa ki kyntien kiba lyngkot bad kaba pynsngewsih. la pynim ïa nga marwei ngan leh aïu. Haba u Horatio u ïoh ïa kata ka khubor, um sngewlah ban ngeit ïa kata ka khubor. Bran bran u mih na kata ka jaka ban ïakynduh ïa ka lok ka jong u. Ha ka jingleit jong u sha shiliang jong kata ka duriaw Atlantic, u kapten jong kata ka lieng kaba u shong u la ïalam ïa u Horatio halor jong ka lieng bad u la ong ïa u, lyngba ki jingshem ki jong nga, lyngba ki experience ki jong nga, ka jingkheiñ kaba bha tam ka jong nga, kane ka dei ka jaka ha kaba ki khun kynthei jong phi ki la ngam jyllop bad ba ki la ïap. Ha kata ka khyllipmat jong kata ka jingsngewsih kaba jur bha, u Horatio Stafford u la thoh ïa ki kyntien ba sah kynmaw ha ki pateng bynriew. Haba ka jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, haba ki jingsngewsih kum ki um duriaw ki tuid, la ka long kumno kumno ko Trai jong nga, me la hikai ïa nga ba ngan ong, nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Wat ha kata ka kynta kaba dum tam jong ka jingim ka jong u, u Horatio u la ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong u da kaba bat skhem ïa ka jingkular na ka kitab Isaïah 41 lynnong ka dkhot kaba 10. Wat sheptieng naba nga long U Blei jong me. Wat khuslai naba nga long U Blei jong me. Ngan pynkhlaiñ bor ïa me, ngan ïarap ïa me, ngan kyrshan ïa me da ki kti kamon ka hok ka jong nga. Ynda u la poi sha kata ka jaka kaba u thmu ban seng thma ïa ka jingim ka jong u, u la pyrshang ban tei pat ïa kiei kiei kiba u la duh noh. Hynrei kata ka syrngiew jong kata ka jingsngewsih ka long kumba ka la bud ïa u. Hadien katto katne snem uta u khun jong ki u la ïoh ïa kawei ka jingpang bad u la ïap noh. Hadien jong kane ka jingsngewsih, ka jingngeit jong u Horatio ka la sdang ban khih. U la kylli ïa ka jingkylli, u la wad bad u la ïaleh ban shem ïa ka jingmut ha ka jingsngewsih ka jong u. Hynrei wat haba u dang ïaleh pyrshah ïa kine ki jingartatien, ka jingrwai jong u ka la kylla long ka jingshai jong ka jingkyrmen, ka jingphla bad ka jingsngewsih bad ka jingngeit ki lah ban don marjan. Ka jingrwai ka jong u Horatio ka long kum kata ka jingpynkynmaw ïa ka jingsngur jong U Blei. Wat haba ka jingim ka sngew ba kam lah shuh ban long, kumba u la thoh: Ka pop jong nga u Bah, o ka jingkmen bym lah ong, pop baroh ha dum ne shai, ïa u nongpop kum nga u shah ïap halor diengphna, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 8 kaba 9 ka ong kumne: Ngi la shem ïa ka jingkyrmen ha kine ki kyntien. Ha kiei kiei baroh la pynjynjar sat ïa ngi, hynrei ym shym la pynshipa ïa ngi. La tap baïong ïa ngi, hynrei ym ha ban da kut lad. Ka dkhot kaba 9 ka ong kumne: La lehbeiñ ïa ngi, hynrei ym shym la ïehnoh ïa ngi. La pynkyllon khram ïa ngi, hynrei ym shym la pynjot ïa ngi. Kane ka jingïathuhkhana jong u Horatio Stafford ka long kawei ka jingngeit, ka jinglah ban shah bad ka jingkyrmen. Ka jingpynshisha ba wat ha khmat ka jingduh kaba ym lah shuh ban mutdur, ngi lah ban shem ïa ka jingsuk. Ngi lah ban ym sngewthuh balei ngi shah shitom. Hynrei kum u Job u la pyrta, wat la u pynïap ïa nga, nga shaniah ha u. Ngi dang lah ban shaniah ha ka jingthmu U Blei da kaba tip ba ki jingïaishah jong ngi kim long lehnohei. Kumta haba kita ki jingkhuslai jong ka jingim ki kiew kum ka umsaw, bad ngi sngew ba ngim lah ban ngi leh pyrshah ïa ki, to kynmaw ïa kine ki kyntien U Jisu na u Mathaios lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 28. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjah thait ïa phi. To ngin bat skhem kum u Horatio ïa ka jingkyrmen ba ym don ei ei la ka jingim ne ka jingïap kaba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit U Blei. Kane ka jingrwai kaba long kham palat ban ïa ka jingrwai, ka long ka lynti jingim ha ki kynta kiba dum tam jong ngi. Ka jingpynkynmaw ba ha U Khrist ngim ju long marwei shisha. La ki jingsngewsih, ki jingeh, ki jingtieng jong ngi ki long kumno kumno ruh, to ngin ïoh ruh ïa ka jingsuk ha kaba ong, ka long kaba bha ïa ka mynsiem jong nga, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Wat lyngba ki eriong katno katno, to ngin shem ka jingpyntngen ha ka jingai ei bymjukut jong U Blei. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem. Ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Jinghun ka mynsiem da jingkmen nga ïai rwai. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. La Soitan um ïehnoh, jynjar ruh ki ban. Ngam tieng, ngan ïaleh bad U Trai. Jisu Nongpynim, jingtlot jong nga u shan. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Pop jong nga u bah, o jingkmen bym lah ong. Pop baroh la dum ne shai. U nongpop kum nga u shah ïap ha diengphna. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Jingwan U Trai da jingngeit nga ïai ap. Lyoh barben long lynti phyrnai. Turoi kan sawa bad Jisu un mihpaw. Hooid shisha nga la hun bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. To Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsngap, ïa kane ka jingïathuhkhana. Bad ngin kynmaw ïa ka jingim jong u Horatio. Wat lyngba ki eriong katno katno, to ngin shem ïa kata ka jingpyntngen ha ka jingai ei ka bymjukut jong U Blei. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.